Nakajinglap ya kajingbam biang ki doktor nalor ki nongtray ha Pamra Pathlu Primary Health Center PHC kebadan ha East Giant Hills District nakaliang kakasi Students Union Wapung Circle ha ka khatn reu tarik rumpang araja arpun reu kalalek ban IT da ka dorcas how District Medical Health Officer katay ka district katkum ka dorcas laong Banakaliang kaseng haka nyaw bat kat lai tarik rumpang araja arpun reu kila penlong ka jing jurep ya katika PHC haka ba kila lap ya ka jing duna ki nurse nalor ki nong tray kabla kata ya ka rukam penyat katika center nalor kata laong ru baka seng kala lap ya ka jing bam don doktor haka katika center haka bala yo jing tip bagi doktor ki dang don hapadang ka jing shim shuti haka bagi nong shong snong kila hap ban lek pa sumar shikiwe gi jaka ai jing sumar ki bajengai na ka snong Kumta nakaliang kaseng kala kerpat nau DMHO bantung no ya way medical officer hakateka PHC ban Pynsngew halor ke jingduna nong tray ban penbet penbiang ya karukam syem syuti nalor kiwe pat kimat ki bakong san. Habatin Paidbah ki kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.